Nyanyu yo blay sa sin pat hagan ke step ka pamenta. Bola kerku yangi. Bat kerpang paraman sim ke bakordor. Kat ke bapen ya gani ka Good News TV. Ngapdiang subha ya pi barok sa sin pat. Sya gani ka program ke jongi wan ban mane. Komta ka khubor jong ka devotion hagan ke step ka pamenta ka long. Na ka gospel ka jong Lukas. Kalnong ka bakat kendai. Kadekat nagaba sau puway. Kikentian kiba ongkum ne. Tekat ba ulapoy hajan. Haba ulakmi iya kasnong. Ulayam nagabenta jongka. Tekat ba ulapoy hajan. Haba ulakmi iya kasnong. Ulayam nagabenta jongka. Kaktin ka jong ublay kaya thu yangi. Bau Jisu uyam nagabenta kasnong Jerusalem. Kanau sinu Jisu uyam hagaktin ka jong ublay. Kinong batay ki batay kumne ki paraman sim ki bakordor. U Jisu uyam hadu lai sin hagaktin ublay. Kabaning kong uyam nagabenta kajing klat no ulasaras Yohanes laipusan krenya kata. Kabaar uyam nagabenta kasnong Jerusalem. Lukas katlay la pusang bat kat kendai sa puway ya kabang laseng nong rementa. Kabalay uyam hagakper Getsamane. Hebrew san nyo kakren ya kata. Badagane ka step kabamenta. Nyin ya kren syapang kajing yam kajong utray Jisu nagabenta ka Jerusalem. Balayu Jisu uyam nagabenta ka Jerusalem. Kaay ka significance ka jongka. Kabapenlong yu Jisu ba unyam nagabenta jongka. Habaong Jerusalem kabamot kajing don kajing suk. Lane ka tenrai jong kajing suk. City of peace. Lane ka snong jong kajing suk. Lane ka bayay dap da kajing suk. Den takadaw. Kasnong kabadap da kajing suk. Kasnong kabadon kajing suk. Bat kasnong ya kabalatip ya kaba ublay udon kerpang hanta. Bat kani kasnong kam syam la itu ya uji sukres haba ulamot bandrung syata kumusim. Kaay kaba penlong ya uji su ba unyam na kabanta kani kasnong Jerusalem. Kadaw kalong paraman sim ki bakardor. Nado nalenti swabon rung Jerusalem kumusim lapdiang burom yau. Lasyang ya ki Jacob hagelenti ya ki jongu. Lakawe laki ding tlai banyaro yu namar baulong ublay umisaya. Unang muddur balada nganrung sa Jerusalem ro ka Jerusalem ka kasnong jong ka jingsok kasnong ya ka ba ublay udon hangta. Unang muddur kani kasnong kan itu kerpang yu kan pediang burom yu hanrei posi. Habaula poy hakliar jong ulum alem. Anggakin jong ublay. Tikat ba ulapoy hajan. Haba ulakmi ya kata kasnong. Ulayam nagabenta jongka. Balay uyam nagabenta jongka. Dona yu kasnong Jerusalem. Hagabau Jisu uyam nagabenta jongka. Kinang batay ki batay. Bau Jisu uyam nagabenta kasnong Jerusalem. Kadaw kalong. Namar ki pop jongka Jerusalem. Bat kinong batay ki batay susu ki ongro baka jingyam ka jong Jisu nam ta kasnong Jerusalem kalong. Ba udayam rang ba hibok udah penjau dagi umat. Bat hangni ngis ngotho ba Jisu uyam. Day ba uyam namar bakim syam la pediang burom ya kata ka jingrong ka jong usya Jerusalem. Henry uyam namar kipop kibabun. Jong kikun Israel. Balay ken uyam nagabenta ka Jerusalem. Don ayu hapo jongka. Kapaning kong uyam nagabenta ka imlang saklang ha Jerusalem. Uwe ni kirustat batay commentary o Brueggemann. Haba ubatay syapang ka jinglong jingman ka snong Jerusalem magitigipor uong ka don kata ka konflik hapdeng ki jiu ki bapok. But
ki jiu ki bakrau. U ong ru ka don kata ka jing ya per hapdeng ki baduk bat ki barius pa ki gentle bat ki jiu. Ka don ru ka jing ban ben ya ki kentai bat ki kunlong kena. Kinong yalam ki badai ka sensyar ka kadar ki bamsap. Kinong lum kajna ki bam klop ya ka ei ka ba ki lamang da ka sorka rom. Ka weipat ka ba ki langop ha ki jingdi penbu ai bat ngam ha ka pom. Ka don ro ka gam sniu kum ka to ka thim ka thok ka syukor. Bat om salia ban penjak klep yano ru. Kata ka dai ka jing batai ka jong une uriu stat commentary ubrugeman. Haga snong Jerusalem don ki ba kum kita ka ba penlong yu Jisu ba unyam na ka banta jongka. Ka snong ka ba khoi Henry kam shem li thu yu blai. Ka snong ka ba khoi Henry ka don hapdeng ka pop ka bubun jai. Ki paramen sem ke ba kordor. Ki yen ki sem ki jongi ro agi ki sngi ki ba manta ki pat ki pra. Ka imlang sa lang ka jongi agi ki sngi ki ba manta ro ka dap teng da ki jing sneu sudah. Bat babon na plang jongi habang long Kristan ro nyem itu shu. Langi day na em ki kun Kristan. Habang ile ya kano kabasneu teng nyem sngo tu shu bagata kabang ile kalong kabasneu. Kari kasi ka ba it ka jongi la tip menswa bahadu ka di kisngi ka ba mantaro dang tip kum kari tip riu tip lai. Hanrei ba bon pat le ki kam ki jam ka bangi ngile ha ka im lang sa lang ka ya ka yeng ka jongi kim pen sngo phayo blai. Ban nga nget skem kumbo Jisu yam nam ta ka snong Jerusalem. Un yam ru naga banta ka ching em ka jongi praman sim ki ba kordor. Ladang ngidang ya kle hagapop. Lada ngidang em ka jing em ka basniu. Ngidang em ka jing em ka ba pensngo si ya ki wei. Ngidang em ka jing em ka bele persya yo blai. Ngidang em ka bu ai ka tanglang au ka kiat baru drugs ngingop hangta. U blai un yam naga banta ka jing long Kristan ka jongi ro. Kabaar uyam na kabanta ka temple ha Jerusalem. Balai uyam na kabanta ka temple ha Jerusalem. Ada piprile ka dekat ka babot hang tu kan ya tho yangi babo Jesu rung se Jerusalem ka kam ka baningkong ka ba uule kalong ba open court na kabanta ka temple ha Jerusalem namar bikila yadi yati hapo ka temple. But uong ru ikini kikintin hakajaka ba pinpenlong ka yin jong ka jing dwai hanrei pi ka krem jong kinong tu pi penlong yaka. Bangi yu iro hagi di kisngi ki pamanta. Ki paraman sim ki bakurdor. Karu komlong ka jing syakri blay ka jongi ro aki balang. Bat na komlong ro aka jing im ka bashimet ka jongi. Teng teng nyim don shu ya ka jing long kentang. Banganget sem lada. Ngi ngile bom kentang ya ka jing syakri blay. Ublay wun pet bat winyi i kumbalong ka temple ha Jerusalem. Ula penkut ya ka temple Jerusalem ula ongro haga jakabe penlong ka yeng jong ka jing tuai pi ka krem jeng ginong tu pi penlong ya ka. Le sila da yo iru ikar kom skri play ka jongi haki yeng mane ane hakino kino ki jakat kentang. Lada nyem long kentang ya lade. Nyem shimro daga mensem ka jingkit klik kum ki kon Kristan bangin syakri yo play daga dok nut barah. Bat ngile ya ka tangban pendep rukom. Baru belai le siun pet nang tina jerong yang iru un ong. Haga jaka ba pin penlong ka yeng jong ka jing tuai. Hanrei pi ka krem jong ki nong tu pi penlong yaka. U Jesu ndang yam nam tai ka jing em Kristan ka jong iru ni ka singi ba menta. Namar ba mangiru teng teng ka jing yat dan ti kum ki kun Kristan. Nyim sngo tu kum no ban pen sngo pha. Yau blai. Lagalong ha ka em lang salang. Lagalong ha kayat ka yang ha kerkom sikri belai ka jongi. Ngipen sengusi yau belai. U belai undang yam may ni kasingi ki bamantaru. Ki paraman sim ki bakardor. Ladang idang long kumta ka jing em Kristan ka jongi. Wat lagalong ha ka jing sikri belai ro. Dika nega kubor ka nega step ka bamanta. Ka kot yangi kum ki paraman sim ki bakardor. Bangin em ka jing em. Ka bapen sengop ha yau belai. Nang nesya kemat.
Ki yeng ki sem ki jongi ki nong ki yeng ki sem ki basikri belai. Haga jing bat ke jing renti. Ki yeng ki sem kristan ki jongi ki nong ki yeng ki sem kristan ki bayat haga tip beri tip belai. Haga im lang sak lang ke jongi. Uji su yam nagam ta ke senong Jerusalem. Uyam nam ta ke im lang sak lang ke Jerusalem baga jot ke pra. Ngets kem balata mangiru ki balong kristan yedangi kersum lem hangta. Undang yam naga benta ke senong ke jongi. Undang yam naga benta ke balang ke jongi. Undang yam nam ta ke long yeng long sem ke jongi. But undang yam ru naga benta ke jing em ke besimet ke jongi. Dongin pai shu belai. Kena bingin lak shisha. Ban long ki kun ki bapen sengop hayu belai. Haga jing em ke baman la ke sengi. Bau belai un sengop ha. Naga benta ke jing em kristan ke jongi. Ublen kerku nam ta buram ke jong u. Amen. Dongin pendama ke jing tuai. Kok pa jing iba beneng ai ngu ia mai ko trai naga benta ke ni ke kubur. Ka ba malasya yu syakri jo me peleng ke jing telot. Bon ben aga ni ke step ke ba menta. Kum ta trai kerku ya ka. Kena bingin lak ru kum ki kun ke jo me. Ban pediang yaka, ban emru daga kitin ga jome. Haga jingat dan ti ke baman la kasngi. Bangin la ru kam tam pen sngop ha ya me. Ban syakri ya me. Kenang ban sngop ha ya ke jinglong kristan ke jongi. Haduk kini kisi ke baman ta. Nyen la ban tau thamai ke perthai ke bala jot la pra kum ne. Daga bangi yai. Haga jing em ke ba tip riu tip lay. Badak ba syani ru ha me blay budan bor. Singaw yu jengkot kerpan cikri berat ke ni ke bor. Ya kini berok ngengu dengan apa ne. Keteng jisu ngeduai. Amen.